Haka step jong ka khat khandai tarik KYLLAIᱧ ki Pulit jong ka shillong kila Syrtap Shi Lynter ka surok jong ka Thain Secretariat naduh mot kiang nongbah IGP bat Secretariat Katei ka jing Syrtap ki Pulit kadai haka step jong ka khat khandai tarik KYLLAIᱧ kadai haka step baka Voice of the People Party ka Pynbna ban pynlong ka Jingiakhih da kaba Shong Kyllain khmat Secretariat ban thungkam biang ya kyllalynyot ki officer jong ka lukayokta.